Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Banyak ulang Rio. Happy birthday to us. May God bless us. May God bless us. Banyak ulang Rio. May God bless us. Kajingdon ki village organization hamanla kisnong githau lengba da kajingerap ba kajingkershan da kitnat CNRD block bapher ka district lengba ka NRLM kalalong shisha ka jingkerkhu ka bakrau iki longkeme ki khon samla kanthe hakamanyo ikilat ki linti banyang halagi kijat ban sengkam sengjam lade hagi babun jat ki kam hakum kani ka juk kerdu kam kerdu jam ka bamenta bar ka jingdon ki self help group kiba hapo ka village organization kalawan ra ru ye ka jingshong suk shongsngain ha kisnong githau hakaba ki jumi ban shimbanta hakaban tem bat ban yada ye ki ja jingsne ki babon rukom kabala ban kta bat ban pintho bre ye ka imlang ka salang ha kisnong githau kawai na kitei ki village organization jong ka snong kli umtro ribhoi district kabanya kiulang village organization haka khanreu tarik risau arhajar arpuwei kalayo ban rakhi ye ka jingdap ka ba arsnem jong ka jingya lenti ka jongka haka ba lay donlang ban sakhi bat ban ai man sem hakatei ka sngi do MDC ka mahoti constituency uba Charles Marngar kum ukongsan uba walam kharwanlang ubalong kum block project manager kum usambut kongsan bat kiri rangba ki longkemi ki khon samla jong ka snong kli umtro kumban supen kan mau ya ka banya kiulang village organization lasdang banseng haka khanriu tarik jong snam arjar khat khandai bad hakate ka jingya lenti ka ba arsnem kate ka VO kalala banseng kumban riu tli ki SSG hakaba lengba kite ki SSG lala banseng kam sengjam ki babun jain bar kalalong kalat ka lenti ye ki longkeme bagi khon samla kanthe jong kate ka snong banrat dingkhong ya ka jingduk jingkerdo uba Charles Marngar ba ai jingkran kum ukongsan ula ai mensim bat kenturu iki longkeme bagi khon samla kanthe ba kindang yei trei shitom bat bandang penbun susu iki kenhun SSG hapo ka VO bat kum kadak ka jinges no aktilang na kaliang MDC ula ai ka jingirap syakate ka village organization da ka song pisa na ka banta banla ban pentulun susu yaki kam shakhman bat ula kularu ba na kaliang ka jongu lengba ka MDC scheme unsa penmang na ka banta bante ya ka office trekam jong ka VO bat kum kadak bansa jingkan mau na kaliang ka VO kala ai daki momentos show MDC show block project manager bat sikinong kitkam ka VO bat kinong yalam snong bulan Julai ting yawan bat percaya bat persautu ya pi sepagi gi self help group ting so keben bagi lami ki self help group nak ni ka snong ka jong pi tikani hi kadai kata ka bang iong ya tak jingmut jong self help group kabani kong hi kadai ka asya bang nyarap mo ya kiwei ihap ban yarap shoi ladi tika kata hi kadai ka bodan kam ti habang yarap iladi kata hi kamot kalalong bang ila yarap ngila kentiulang na kamta jong kiwei ti dai na kata kadau bang so keben ngai so meneru boy ki jingwai ki bapia bensyo hakabedai ba kajingya inti ke jong pi kum ka VO kajingya inti jong ki SSG kaba pilai pensio moi ki kita ki kamram ki bakum ki self help group kum ki dekhot ki members jong kita ki self help group kum ki longying jong kita ki self help group ki ba pidai banle na ka jingedon ke jong pi apo kanika self help group awat pila priang ha nadu ko basdang panyedon menta ha kanika NRLM ukawai na ki scheme jong sarkar kebe kaba pentrai kam moleng ba kanika block umsning ke jongi ban pentelun mo ya ki kam ban kentiu ya ka ayo ka kot jumbaro kinong song ibodon hakini kithan nong kendong jungi nisno kemen ba na kaleng jong sarkar kadon kerpang ya kani program mo ya kani vision ke jongka ban kentiu ban rat den khong ya ka jingduk te nisno thu ninum pat nut ban kamel de ba gilade kita ki ba ruspa la ne ki bala biang na sodong tindrei namar ba ngidang don kam hi ke jingkala ngidang don kam hi ke jingkiu hagi buon kileng ti ke jingker pa kalau kata bangin ya trailang nang ni sekhmat na kaleng jong pi kum ki self help group kum ka village organization pat kum juru kum ka shnong haka bangin ya kentiu iwe na kamenta ka jingba
jongi wei pi wei kum pinong song snong hapo jong kari bat ha kani ka thang ba kani ka snong ka jong pi hi borok kawai te kajudan ka cikentien mo ka bangi siong ba kajudan ketien wat naka ka bangi yo so naka pos ka por mo ka bala tho ha ketien ka khoi ru ka ba siong ba ka kenthai ka ba biet ka liet ye ki ye dalak jogi kiti joka tendai ka start pat ka tei kham ha su su tikane kadai kata kai ka bangi menta hang ne hapo kadai ka self help group ko jong pi hapo kadai ka VO ko jong pi ba phia dai kita kilong kwe la ne ki kenthai ki ba start ki ba tei ya ka yeng ko jong pi tingi don kamru sibun ki ba nang mi nang ne na po ka song ko jong pi kombala pen song men ne dai rawa song amrei tangkat ne idon menta tang ru phau ngot wa kita ki kenthai la ne kilong kwe la ne kita kilong yeng Kibadan hapo kani kisong jong pi banyami syakmat na kabanta banya pentelun yakini gikam hapo ka imlang kesalang ke jong pi nga ai khublei singikha na kabanta ke VO ke jong pi ke singikha ke basuk ke bakmen ki pi baro ki ke VO ke jong pi bat ya baro ki SSG ke badan hapo ke VO macam senam pilado man rakhe ke jingdap sisnam bagani ke sim ke ba Kejing dap senam ke baar jong ke VO pio pandang ka. Yang ke program ke meningkong ke bepi pelong kuni kat ni pilala ban pelong yang ai ku play ke pang ipi. Ke por ke bekerki ke berfiong pi penbai penbai kelong ke program ke internet ke besongkia ban ke kremen. Hagi senam ki panangwan ilayo I mentau senam se pila ban le khama ki senam ki panangwan. Dia kini ke por nakaliang ke jonga ngapen pau ya ke jing so kemen ke bakrau Pi ya kejing temu ke babha jong sarkar ke jongi. Ke sarkar kemi ke jongi kidan kejing angnut. Ban kentiu ya ke yok nakat. Ban kentiu ya kisnong ki thau ke jongi ya ki imlang ke salang ke jongi. Tiki lapet ki laperkhat ya no an IT. Ya kene ke kam. Ban pen keladur ya ki imlang ke salang. Ban pen keladur ya kisnong ki thau ke jongi. Ban ke sarkar kemi ke layu I ba imat dan kambah ban ai kilong kumi nak kebenta makin tei pak sesisin yang ki emlang kesalang kilong yeng kilong sem kisnong kitau dia kata kadau ki ai keteng ke village organization tinggi so kemen sikat dei bat lengba jong ke organization na so kemen menyetu IP ba idon bon teli ki VO ki banglawan nado bangalong kum MDC hage jingdap sisnem hage jingdap absnem abon teli ban ngai judon benta Agi babun teli ki jing dap senam. Ban so kemen ban yu I ba kilok kemi ki jongi kila anang kiu na kapor. Agi senam ki ba mensual ada ni late meeting yu I ba kilok kemi ki jongi isem jansem silian jai kersha silian. Ndai na kejing don kani ke VO ngi kilok kemi jongi kila ele style ba. Asem marliang yuan sigi meeting. Ndai ta kata kombongi ba wala menero long kejing keren pai ba. Kilanang ban long chairman, chairperson, ban penia ye kijing yalang. Nang tade kibabon ba ki group, kimi syakmat ban ai kijing ruai ki jongki, ki drama ki jongki, ki ba internet ki ba syongkia ban ki ba don jengmut. Dikene kala yarap ban kentiu. Kumno banginang ban trei haki emlang kasalang. Te kala long sisa kijing mentoi ki ba kraw. Ban kijing mentoi ki ba kham kraw Kejing temu jong ka sarkar kemi ko malaong nang nesukmat kinokren long ban rat den khong ya kejing duk ban rat den khong ya kejing bit ban rat den khong ya banora e kejing khoi kejing suba haki snong kitau dengan so kemen ban ai khublei kepang na kamata ke VO ka jongpi haki outri ki snam ki ba phi thia jongpi ngi ki kam ki jongpi hang ne kejing yu pun khoi snong makidon ki snong Iba mentai gila sedang banyo ika awad ro bagas nong ga joki gede ga bakwitam tengai I ba haklim tro ro fila sedang I gene ga kam haga por lockdown pile I kam is nei ban yarap I long yeng ki badok ban ai house ki long yeng ki badok bat kawai ga banga yu I hang ne ba fi I donation ya ki be tho shong kurim kanero ga dei kawai ga badon kam ba namar balai namar ba ga shong kha shong man hakini kiski kala yar ba ke jingle ga jong phi gumni gede ki jong patslori ki khon samla Bakin boys ke burung. Di nomor ketang ai ke jing kublai ke bagrapang ipi na kabantakan ni. Kedon ke jing erap jung pi ke jing jag basusi. Accident kali ke bela pilatho ang ni
But kiwai ke pirap iki betuna gitu khatman. But kiwai ke jingirap di jongpi. Kelalong sisa ke jingirko ke bakrau ya ke iblang ke salang. Dengan sukumen sikadaya bat ngaso bat ong ba ke jingdon jong kini kibio kilawan ra ya ke jingir tuli ya pi kilong kami kilawan ra ya ke jingilong kawai ba ke bakam so tenat susu kilong ba bila sedang ban i ya ke jingle isnei ban irap mar kaliang ke jingle isnei ke jingirap mar kaliang kani ke badon kapha ke ba nakaliang jongi kum ke pio ni de bandon ya ken mau ke por ke bangadang nak samla red dang red bang dang de tang nak ni ada kunong kong bang asyik jahing asyik jahing bat ba dan ken mau ni saya yapan keliang haba lalut kau tu ni saya yapan keliang bat ngi ju irap mar keliang tang ke de jing irap mar keliang ke jongi bat hakini kisngi i ba ke jing irap mar keliang kahir dor ba ken rai de jing dan jong phi bi ong i kala irap man ta ke jing dan jong phi ki sel up group kalau yarap menta bangin penrung yang di kemudian bangin yarap markelian